ngai ku blei pi baro hakan ka por haka kerteng ka jong trai bo no prem jengi u Jesus Christ bat ka step ka basuk ka bakemen bat ka sngi ka bangin yo mat e jingger khu hapo ka jalam ka jong blei na ka banta jongi baro ki be pek ya kene ka channel haswa ka bangin se lech ki kam ki jam ki jongi tungin de pusan biang hi ka tin ka jong blei namar hangi ke bangai tin ke jong blai kalong ko bor pan krisyan ngi haka jat lenti paro sisngi naga benta ke jing pusan han ka step ka benta naga tin ke jong blai ka bible ngan shim naga shiti ka baar ka jong Paul jong Timothy ka lenong ka balai ka dekat ka bakat sao ngan pule ka tin ke jong blai ka ongkum ni Henry mame tu yai ne hakita ki ru ya ki ba melanang bara ki ba la penget scam ya me daka betip nanu melanang ya ki pilaru ban pule kum ka jing pule ka jong pi tin ka jong blai ka por kalong daka ni ka ju ka city kalong ka baningkong ka dekat ka balai hadu ka dekat ka ba nyo nang ta Timothy kalong ka balai ka dekat kat sao hadu ka dekat ka bakat reu Uwe ubreu uba kerteng u Arthur Jackson u yathu ya ka experience ka jong u na ka jing im jong ka kami ka jong u bat ka kerteng jong ka ni ka kami ka dei ka Madeline Harriet or Jackson Williams kalong ka kerteng ka bajrong ba Henry kabasau pula kalong watla kerteng ka jong ka jerong ki sngi karta ka jong ka pat ki kham jerong bat le thu ba ka karta ka jong ka im hadu sispa i weisnam utenga baningkong jong ka ula khlat no hadin bakala dat ban yetho bat kumta kala poyetho sangkurim sabat uweipat bat kani ka breu no kata kini baro arngut ki tengah ki jong ka kiba kaya tho kidei kinong yalap ya ka gospel kibahing bahasam kilok ki jor pamajan barpa baro kitip ha ya ka jinglong jong ka kaneka kabriu baki ong bagalong kabriu ko babha bat kabriu ko basbun adu kata-kata u Arthur Jackson usyong usa bat ka kemiit bat nama kata utip ha bat uyui ya ka jinglong jong ka kemiit ka jong Bau ya tu bagalong ke beriu ke basmat bahaban ruai ke jing ruai ya ro ya oblay. Bakumta u Arthur u yoi baga jing im jong u. Kalong ke jing im ke bala penwandur ke bala penbaha da ka jinglong jong kaneka kemiit ke jong u. Ka jing im ke jong u kalong ke jing im ke babha ha ke jinglong samla ke jong u. Denamar ka jinglong jong ka kemiit ka jong u kalabo ya udak bakita kidak ke baka kabu ka jim ka jong ka u Arthur kat lambat ki sipara baro kim juklat ya ka kemiit ka jong u uyo ya ka nongrim ka baskam lingba ka jinget ka jing hikai baka jing it jong ka ni kemiit ka jong u kum ka ni ka shiti ka baar ka jong Paul so Timothy ka long balingkong ka dekat balai du bahnyo apin puli ia ka dekat kaya thu yang i ba ka kiau jong u Timothy ka Lois ba ka keme jong u ka uniki ki long ka jingker khu ba jingmen toy ba krau ia u Timothy kum ubreo ka jing em ba jing sakri ba jing hikai jong ki lapun song nong rem haka ketin ke jong oblay ka Bible bat kumta kata ka jingnet bat jinglong jong ki kasan bat ka phu sentiu haka donut ke jong Timothy kumukon ka jingem Kristan jong u kasan nama kata haka leer ke jing hikai ya ka Bible bat kumta katahi kaya rap ya u omtang bantip ya ka ya ublay Henry wat bantrei ya ka kam ka jong ublay
haka jing syakri ke jong u kom unong syarah long maningkong ka dekat ban riu hadu banyo den na kata daw upol wang yo Timothy ba uday ban beteng ya kita ki ba ulan nang lepa ki ba yo jing hikai nado dangrit bat scam ya kata nongrim kabala penhe pensan yu hakipor baro kibla lek hakajing im ke jong kata kalong ke jing kentu ke jong apostol Paul ya Timothy ki ba ulay yo ya kajing hikai nagakiyaw ke jong nagakimi ke jong kata kadai ke baun pensyong rim udah ban bot udah ban le hakajing im ke jong ke bangsa kini kita long nama kata ke dak kibala pensa hakajing im ke jong apostol ke jong Timothy ke bau Timothy ling bakata ke jing yo ke jing hikai naki lapan he pensan ya ka dono ke jong lapan phop sentiu da ke jing hikai ke babah bat u he usan haka jing long samla ka jong Paul makata wang bot kenmau le ya ki ke bola yo ya jing hikai ki perlok boro haka ki sngi pamenta ki don shibun ki long keme ki long kpa ki bau blei ula pendan kam ya ki bamaki kin bo ya ki dak bat ki nuksa ki babah na ka benta ki pateng ki banwan kila bandang ki bahayeng ki basen ke jongi dan imei pa ki balabo ki dak ki babha ki nuksa ki babha na ka benta jongi ki kitin bangi kren ki jingle ki jing duai bat jing syakri jongi kin long ha ka bor ka bau blei panen kam yangi na ka benta ki wei kat bangi dang im larangi ngi bot ngi kongo ya ke jing hikai ke jongki bat wat ndah bangin lek no nang ni kin long ke jing kerhu iki wei pat kumta uni Arthur Jackson bat ki men ke jong ki ju ya pen ken mau i wei ya ke jing hikai ba kodor ba kilayo na ka mei ke jongki ki parlok baro yang i wei pi ki ba pet akan ka por ngam artatin baladan manu ki bala hikai yang i bangin nyat akan lenti ke badai ladan manu ki balong ke nuksa ke babah ke jing im ke jongi kita kilong ki dak ke baki ki bu nak ke benta jongi nama kataan ke step ke khot yang i bat swa bangan pengkut ngakwa bang keli ki artli ki jing keli nak ke benta jong pi we ki papet hakan ke por ke ningkong ye pi ki long keme ki long kpa lan kitu ki bla long keme long kpa kabakum no ka jinget kabakum no ka jing hikai kabakum no ka jing long jo ka jing im ba pi la bodak na ka benda ki khon ki jong pi kabakum no ka nuksa ka ba pi la bu na ka benda ki khon ki ti ki jong pi na ka benda ki long dien ki jong pi ha ka ni ka jing im ka ba menta ka ba pi dang im baga jingli ke bahar naga benta jongi ki badai ki khon ki bangi dan don ki kimi ki pa ki bahing ki basem ki bapet yangi hato ngi pat ngi ju perkhat na em ban bot ki jing hikai ban bot ki nuksa baga jinget baki kimi ki pa jongi ki ju hikai halaki por baro bat baya kata kaju ka jing hikai kita kin long kadak hangi bangilayo bat ngidon ye ka benta ban bo ye ki na ka benta ki long dien ki jongi lamangi ki berang samla lan ki berang kena ru kat sapoi ko por ka bangin sa shim ye ki kedan jongi jing long kemi long pa ha ki por ki ban wan baro ka ei ka bangiyo an ki kimi ki pa ka jongi ngi ye ka nuksa ka jinget ka jing hikai ke baki ki ai ngi long ka nuksai ki wei pat bat kumta ka beteng kani kadak ka bangibu na ka benta ki long dien
kijongi. Upol na magata. Upan kan mau yu Timothy. Bot ya kenuksa ke bami malayo. Namar utip bayaw Timothy la pensan na kalongying longsam. Kabahikay ya kanongrim. Bagi jihikay ka jingat. Hakaktin ka jongblay. Kalong ka kuboringin ka stepro. Pamangiru. Nginduay bau blay. Unyarap ingi. Baun ay, baun siya. Baka ni ka jingim ka jingi. Kalong ka jingim ka badan jingmot. Nakabantay ya kaburam ka jongblay. Kat bangidang im. Hasla jong ka nakapertay. Tu beli kerku. Ya pi barok. Paringi wei bepek yang kepor. Ya kan ye ke channel. Jong ke jing sesamlah ke jipis nat. Semni nak bentar keburam ke jong. Amen. Tungi doai. Kokpa ujongi ubahap neng. Sasisir ni ke step ni wan hajan jong me. Ni ayu eme nak bentar ke sngi ke batamai ke bama ahingi. Baraka jing em ke batamai ke bama ahingi. Bangin saya leng bahan ke sngi. Ngiwan wat ia kejing rap ke jome kutrai. Ia rap ingin kesini bangila ban yat rengkat bat me. Bangin snok ame. Bat ia rap ingin kutrai kenran. Bangila ban bat ia kejing hikai, ia kenuksa kaba kilong din. Kilong suai ke jongi ke hikai yangi. Bat bagi kita kijuk kejing hikai nuksa. Ngila ban kilong din ke jongi. Traji sungi dua ni magata. Ban ayu eme nak benta ki baying ki basam ime pa jungi ki balet barok ki belong ke nuksa ki belong ke dak yangi. Ki bela ke nuksa ke babah ko try. Yarap ingi bengila ban bot ki jikai ke jongki. Ba banyene bat me. Hadu ke bekut. Sim ko try ingi ni kapor. Yalam ki kesingi ki jimjingi bang sa barok. Ni pan ki barok ka kerteng ke jong try bon prem jing Jesus Christ. Amen. Thank you.